dalam tembok screen dia percaya. Ini jemaah itu tempat ini mana yang boleh. Bagian mana jantung dari jipendem, negara domong pendem, mana ni? Suami kita sendiri jasa, suami kita sendiri jasa. Kita itu ni. Bagaimana itu? Nampak di luar, apa masalah pencet screen? Angin siapa tu di luar? She
jiru kenai, bat ke baro kilom kenai hanya cepat ke bagi lapan doi. Yang boleh kita buai ke kala banyak orang baro kat ke bala buai hanya jesen. Dia subhan yang buat jaga distrik baro, bat kentuk bat malu ke bala bar ke distrik Selong ke badan. Nama hanya Selong tetap lagi babur kita beriu. Lapan don kepada baru di bidang subhai pi. Ki pastor ke najalah rangba di balako per hapo at ke Selong di bidang subhai ni ai boleh ke pi. Ya boleh ke pani ke Norway, kila ai ke Kshatriyo try ke sistem na do mane. Cuma bade ke sabla bade ke rangba kila ni pensionno. Ayo boleh nak jongki, boleh ai kiti wai macam pada siang nak kasut jongki. Boleh berperang ni baru. Ia sekali di Kshatri, dah kini wai kabalai punya, jiwai kabalai punya. Ilawan mentah haji sengkang gom kanu yang ayo boleh. Dulu tungi kita boleh dengan, jadi boleh kesal. Oh mirwai ni roh. Yang try pada pendek ini baik lagi teman hawa dewi yang sekarang gen walang bak gen jero baru gen kaki walai penyo hadir gen walai semua kaki bak merah rengki na kapalan itu brain na samnya in one shot ban play itu brain farpan pendidikan kecil walai dong ya baru jero try lagi gen walai pada penyo. Minuman mentah hatinya senang, gadung isau yuble. Bila rotongi kita bajingkan, bajing hidup
Hachwa bangin yok ban pendam ke jing duai. Ngan yok ban pule kato katne nagaktin ke jong blay. Kaktin ke jong blay ke mangilak ban sem naga kitab jong Ezekiel nagal nong ke ba ar ngan pule na duk rekod ke benengkong ter kiktin ke ba ongkum ne. Teu laong hanga ko kunu briu toyeng dalaki kijat dengan keren bat me bat umen sim ularung hanga habaula keren hanga bat ula penyang yanga daki kijat jonga dengan yo sneu yo u ba uda keren hanga ula ong ru hanga ko kunu briu ngap ha yame cagi kun Israel Caki jaj benriu kibayale persyak yanga maki bat kikpa jongki kijing rengkang bat persyak yanga wat hadu kane kesngi hikeng kilong ru kikun kiba klemrany bat kiba doknut caki bangan pak yame to men ong haki kumde uong utrai ublay Kite ladaki sngap, lane ladakin nom sngap, namar kalong kaying bayale percak. Ki tang sutip, badon unong yatu lapa hapadeng jongki, te mame kokunu briu, to wat septing yaki, lamne wat septing yaki kitin jongki, la ki ding siak, bat ki ding siak but ki don bat me, Bat me syong hapadeng ki ying jai ki hapadeng ki nyang lar tham to wat septing ye ki tien jongki lamne wat khap et ye ki jing khmi jongki la ki long na ka ying ka bayale persya henrei tomen kren ye ki tien jonga haki lada ki sngap lane lada kinom sngap namar ki long ki bayale persya e henrei mame ko kunu briu tos ngap ya ka banga ong hame wat long ubayale perca kum kata ka ying kabayale perca to ang ya la ka sentur batto bamru ya kata ka banga ai hame ublein yo ban kerku ngile yo ban cha skor ha bangila pule ke tin ke jong u tongin pendem ke jing duai Jesu kenrat ngai ngu ya meh ke jing dei bat kene klimat jong kene ke step jong kene ke sngi ngi ai ngu ya meh mela ya lam ya ngi nadu basdang jong kene ke Selong district bat hadu kene ke step ke bamenta trai babha ngili yo ban pendep ye ki benta jong ki jing sakri jong ya meh ha kene ki sngi ki bala dep bat ki bala leitno ngi kermen ha kene ke step ngin yo ban pendep ye jing sakri jongi ha ga ne jing Yeseng district ka bakhat pra jong ka Selong district ngidwai au blaimen long lam rengkat bat ki pra banget bat upai lang bakrau jome ubal yo ban wan tuj ha ga ne jing Yeseng ha ga ne step don na pedeng jongi ngila don hang ne ngili yo ban ruai ngili yo ban duai ngili yo ban sa skori ka tin jome bat kin don ru ki pra banget Kibarang don haki lentiyat ki jongki somari ki naga basneu baro kenang bakin yo ban poisok haga naga jaka bat ngin yo ban sakri laj do yame haga naga step jong ka naga sngi haga naga Yeseng district kenrat bi snengi dwairu nagi benta yaki benta badang sa jong ka jing sakri jong yame haga naga step jong ka naga sngi ngidon ki program ki babun ngidon ki choir ki baki Samla kin sayo ban ye kenut ye ki sur ki bas ngau tenat bat ki rendang ki bas yang jongki ban ye ro ban pendon buram ye me blai wa yem bat ubadon bor kurku me ye ki trai babha bat kham tam lei lei naga benta ke jing yo jongi ban sakri ye ke jing ai seka kam ke jome wat la ki long ki barit na ki jing mi ki jing kurku jome baro kurku ki pra banget kin sakri daga jingkmen habaki yo ban ai sega kam ka jome kam tam lele ngin yo ban sa skor ka tin ka jome langbau sakri jome trai babha ngiduai atrai ha ka bakum ka ne por
kandon ke jing pen krek ko mubriu henrei nganget kamen yo ban pen slek ban pen kup bor ye u buri ye u ka sangeu ka ding pna ka jome trai bam ha ba kubor baro ka bangin sios ngau kan long ka ba dei biang na ka benta jongi ban na ka benta pai lang jome baro ubadon ha ka ne ka jeseng Yesu kenrat ngilios ngau ye ka tin jome habang ila yo ban pule ye ka yarap janga bat yangi bangin nom septing larangi kendu ye ka jing hang no ru gomba melak kren ho sakri jome unong ye thu lapa bat yarap janga bat yangi trai bangin nom septing lada don kano ka jing kabapun wet bat kabapun thut yangi haga jing sakri jongi ye me blai bo imbat badon bor pelaj lut yangi trai klam jing septing ngen yo ban sakri hun ye me kendat babhang ida dua ngi depan kentang yaki kenta badang sak jong ka jing sakri jongi ye me baro haga kerteng jome uji su nong suspa ni dua ngu ngi dem kine baro amen. Unong tau jirwai saus pak kendai puar uang jing don kam bajur tho chiti syabeneng bon sin ge jo perkat ge to jirwai kumno ban tho chiti syabeneng ka jing tho chiti syabeneng ka dei ka jing duai mar ngim la ban tho de ke ti ban pha shau ble de ke kot sada bat ladangi pan nang no naki riu han yaki jindon kam jongi lani segi office per kan long bej yangi ladaha ka ju ka slangin tho baro lai south liki jing kwa jongi ngin tho la ka jong kawai ki siti kawai officerun daong kum no ge gibriu ka ju ka san ka ju ka kam ye per tang ka subject hai jong ka kam hagane ga jeseng mangiru ngin wan hakmat jong trai ban plong ya gane ga jing dwai lang jongi baro hagane ga por manta ngin dwai ka jing ai ngo yo blei bola ai ngi gane ga por ka ba kodor ban plong ya gane ga jing sang district klem jeng thut bat klem jeng wit kabar ngin dwai nam tagi prabangai ki pang besitom ngite bhaga ne singi dan si bon ke bakwa ban poi ne ga jing seng ki bangiti kena bat ki bangitip ki reurang ba hagi balang ki badon hagi jaka ki badon hagi marjan marpa jungi baro ki don hagi sitom ki long kemi ki reutemen Kim laban poi segini ke jeseng, ngin tho chiti shau blade ke jingkerpat, yaki bapang yaki basitam, ngati bagane ke jeseng, don kibawan hap napi kibawan segini ke jingong trai, kibawan ra yaki kerteng kibahayi ngasem, pilaban ra ke kti ko mga ra yawen kirang ba balang jongi. Mano badan sitam ngin dwai nam ta jongki amen yeroi try baro kini kibala rakti ngin ye tuau try ya kito ki parlo kibala phone man mit la ni man step bandwai ki ya ka jing pang jongki ngin ye dwai lang kina ka por nagam dat kiba pang besitam kabalai ngin dwai bau try ker kui ngi hekane ka jeseng hot ngila dwai na do mengitip ya kena ke distrik bukan wan hang neng ngila dwai men step rehang neng ye tu how try rengkat upai lang baro ngin dwai na mta ke de jisakri ki nong simenta haki kwan nong kren de tin ke jong play baro ki kin long bala pendap daw men sem bako jong play kini kilong ki mat ki bangi itu hau trai ke nagapor tongin pen her chau trai yak jing angnut baki jing don kam jing baro hallelujah hallelujah ngewan bandem ke jad baku jame trai ngedon akmat jong me trai meyo iu pailang jong ke distrik baro kumne ngedon hangne
Ngedas ngau ye metrai. Ba me pelak ye ngi bengin wan hagan ga jeng. Klem pentut klem penwit. Nado ki longpa ki pastor ki noyelap ki rangba balang bar ki pailang jongga balang ki nongruai bat baro ki be donlang ngis ngau ba me pelak ngi bengin wan hane. Henry ki don ki para benge jongi ki bapang ki basitom ya ki bagi lara ka kti ke na por na ka jongki atrai tok ner ka kti jong me halor jongki haga kerteng ga jong jisu banana seret kini ke belara kti baro ka jing kner ya ka kti ban dwai ki ke na ka por kalong bakin yos ngeu ya ka bor ka jing pen ki ka jong me haga kerteng ga jong jisu banana seret kita gi bapang gi basitam hagane gasngi hagapor baki kenmau ya gane ga jingseng kin long balapan ki agi medjo ki baro karko karpang ya gane ga por ya gi program baro ke bengin yo hagane ga jingseng ki choir ba per balapan bet da ki balang ye dwai bakin long balakarku karko yo sakri jo me ban yeng haga jaga kentang jo me ban ya sam ya ka kubor ka jame ki brew jame ki long ki nong on kubor ba bha ki ba mela pha ya ki ban kren om ka kubor nalade lada de ka kubor ka bagit mun nalade penjanai mame atrai jesu bakodor da ka kubor ka bakam kraw halor ka tin jame ka bakin pule bakan long ka jengger ko yo pailang jame baro haga kerteng jong jesu ngipan. Amen. Yuroi try. Mentang yos ngewe ke jirwai ke bakerpang. Nagine ke samla ke bala penbek. Ban ai ke kuayar hagane ke por. Ke balang blei sorn kam. Bat ke balang blei hakwala peti. Sengau bahaban wan. Iwai hedi ni wai. Kinong ruai tang sios ngeu belakut ke benengkong. Yeng nok wan. Ki wenang let ki wenang wan kenang bakan nom sim ye gapor Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ublay hakat udang song ulayos ngaw ye kijingkar pad jungi nawu. Ujisu yaw balalong nong sispa jungi bangi kermen sawan hagawi gasngi. Uday nong panim uba id jungi. Ngide ban penpau ye kijing id jongi ya u kumbau nong tau jiruai uang. Jesu ngai yame. Blen gerku ya pi ke samla ke belai ke ne jing ruai ke bakodor kanung ikmen nag ta ne snem jong ke jing ruai bala angdut ban yar ruai ke jing ruai shemen sim haki kwayar baper jong ke balang om tang ni habaro ke balang hapo ka asmli ngisnga kumen shibona nagam tagani ka jingtmu hagane ka por mantang in ruai sakawai ka jirwai ka basaw peukandai haswa bangin yosngau ya ka kubor ka ktin jong blay kumangila dwai jirwai ka basaw peukandai natsngau hun ngakmen bad jisuman kasngi Nas ngahun bat u silenter kalenti uyai yaslok bat nga ulok nang penim jonga ngas ngahun bat Jesu lenter kalenti bat man kasngi toni yang lang boro sejisin ini royal try lang bagan nega jirwai kabengin yosngau Ide pabalay bangas ngahun bat Jesu Ide biaka banga ide yahu Unga ikan yalap kaku botan tiangke Oga id bangan yalap yahu Jesu Kasuhon lakmen bat Jesu mangkasi Kasuhon batu silenter kalenti Selok pada pelotong benim jonglah Masuhun bagi senter kaling di bangkang kasih Sisi donu jonglah laban tiada kapok Sisi tinggal dia uang sariaga Alayam hauji subhanallah ya Selok mata ulang nong penim jonglah Ngasuhan baci sulen terkaling tiban akasni Wangdong jing tenjo menta uji suhajan Angkasihi uajing aye jongmu Raji ijongmu ganyo ya kapulih Oh kasih jingmen bakal ini ya Kasuhon nakmen baci suman kasih Kasuhon batu sileng terkalenti Uyaya selok pada pulang nong penim jonglah Kasuhon baci si upentien haleluya Kijingit jong na usyem halo jaro Jing sebato kong kawa ula ayanga Kongan
Bahagian ke step pilih ki program balasam kamslem. Bahagian ke jeseng i pastor Samuel Dekar in ai ke kubor ke tin ke jong blay. Bak Samuel ba pinyeng hang ne ngila dwai nam ta jong pi. Ngila dwai nam ta ke jeseng. Bad ngi don ke jinget utrahi un penjanai ya ke kubor ke ba ul ai pi ban pen kre na ke tin jong u. Kan long ke kubor ke ban long jenger ku ingi baro. Syakri jong try yeng ban ai ke kubor. Tugi nong lang yaro yo try. Ubleu nyok ban kerku nakabenta jong ilang baro. Nga aingu yo blei nakabenta kaniga step ke bamenta. Kabau bleu la penla yang bat jong ilang baro. Bangin nyok bandon hakaniga yeng ke bakentang ke jong u. Ban syakri ban yaro ban pen kraw. Ban pen don buram ye ke kerteng ke jong u. Bat kam tam lelei bangin nyok sngau ye ke ketien ke jong u. Nga aingu yo blei namar ke jing i bat ke jing i senai ke jong u. Ye ke jing im ke jong i. Ngilong kumni ko magilong menta para bangit ba iet jonga. Kadai namar ke jing iet bat ke jing i senai ke jong utrai. Bat ke Bible hi ka ong ke jing i senai ke jong utrai. Ka themai man ke step. Bat namar ba ke jing i senai ke jong utrai ka themai man ke step. Nga bat phi ngidon hagari ke jeseng yaro yo utrai. Ngangu yo blai na kabenta kini ke jeseng nadu kamit Friday hadu kani ke puar bat nganget hadu sibet ke bakut hi jong ke jeseng bau trai unyo ban kirku yangi lembaga jing syakri baro ke bangin yo hakani ke jeseng ngai ku blai na kabentai chairman bapenyat ya kani ke jeseng pastor BP Pok Sengam ngai ku blai kerpang na kabentai pastor Kenong Pluk pastor in charge jong kabalang ke jong blai hang ni Pok Nong Thamai Pok Se Ngai ku blai nak kebentai ki syakri ke jong utrai ki pastor sekaliang kamon jonga sekaliang kadiang jonga ki nong trai evangelist kentai bat chenrang ki blai don lang hakani ke jeseng ki rangba na ki balang beper jong kanong ba Shillong ki bahap ha ke district Shillong ke balang ke jong blai Meghalaya bat Assam mapi ki long kemi ki ba e ki jong utrai mapi ki kun samla kentai bat chenrang ki hab ki berit bat ye pi baro ki para bangit ki brayawan lang na jan bat na jengai syakani ke jeseng district ke bakat pra hakani ke sngi ke bamenta bat ngai ku blai ru na ke benta ki pra bangit jong ke balang ke jong blai Pok Se Nong Thamai bat ke balang hang ni kamdei ke balang ke bathamai yanga namar ngahe ngasan ngarang ba hakajing syakri ye ke kam ke jong utrai Day lengba kani ke balang ke bangiyo banyetelun hakir ki por bat ki snem ki babun ki balalet no ngai ku blai kelum ye pi baro hakani ke por ke bamenta haga kerteng ke batyang tam ke jong utrai Jisu ubalong unong penim bat unong seuspa jonga bat jong pi ke kerteng ke bahalor ke kerteng baro baga Bible ko ong unu ubakhat kerpat ya ke kerteng ke jong u yauta on penim tungin pai no syakaktin ke jong ublai klem do pen slam hakani ke jeseng ka benta na kaktin ke jong ublai ya gabangin yo banya puson lang banya perkhat lang hakani ke step ke benta kalong naga city ke ba naga kitab ke baar syaki chronicle naga lenong ke balai pusan bat ngan puli ha pedeng jong pi ya ke dekat ke baar po hadu ka dekat ke baar pusau ngan puli na ke kitab baar ki chronicle kelenong ke balai pusan ke dekat ke baar po hadu ke baar pusau ki kentin ki baong kumni hadin kan ni baro habau Josiah urla kre ya ke temple uneko usim Egypt uralet kiu banyere thma ya ke Karshemish hajan ke Euphrates. Ujo saya ula let mi banyale ya u.
Henry ulapa yakin nong lam ketien hau udaong. Ngadan kam ayu batmi kus im juda. Ngam syamwan yale batmi hakaniga sngi. Henry ya kata ka ying ya ka bangadon hakatma. Baru belai ulawan banyasyang baru belai ulah hukum yang aban pen kloy. Tu eno wat ya syang baru belai. Ubala long bat nga bat on ampen jot ya me. Lakum taru ujo saya tre ban pai la ka khmat na u. Hendai ula pen kala dor ya la dia ba un yo ya le bat u. Bat syam ngap ikiktin uneko naga sentor ublai. Bat ulawan ban ya le hagatem megido. Tiki nong siat knam kila siat sya ujo saya. Barus im ulaong halaki sakri. To syemno yanga naba ngala mongjor. Komta kisakri jongu kila ra no ayu nakakali. Bat kila bu hakabaar kakali. Kaba uladon. Bat kila wan lam hau Jerusalem. Bat ulayap bat kila tep aga jingtep ki kpa jongu. Ti ki Juda baro bat ki Jerusalem kila yambreu yau Josaya. To blai unyo ban kirku yangi lengba kani ka jingpuli jongi hagari ka step. Nagaktin kabaim kajong utray tongin pendam sasisin hagajing dawaing kenrat babhangi aingu yami haganiga step kabamenta bamela pela yang ilang baro bangin yo ban wan haganiga ying kabakentang kajong me haganiga jeseng district jong ke district Shillong kabalang kajong Blay Meghalaya pada Assam trangi aingu yami namar kajing iit bat kajing isen ai kajong me ngi aingu kamtam yami bamedang keren yangi lembaga ketien ka jong me hadu menta ko trai hagani ka por usyakri ujong me ubayeng ban pertaya ka ketien ka jong me ulang tang unong penken mau ya ka ketien ka jong me ka jing pen kre ka do nut ka long ka jong ki breu hande ka jubab jong utle kawan nami ko trai kidai tino ya ka por baro ka badang sa hagajing alam Bergajing don ringkat kajong me haga kerteng kajong Jesus Christ wana Nazareth ngidwai amen kan long klem akor sibun ladangan klet ban ai kublai ya ki rangba haga district Shillong kibla pen kre ya kani gajeseng ngak ai kublai ya ki khot jong ke executive committee jong ka district Shillong bad ya ka program committee ru ka bahaga jing Duai ka jong ki ngangat kila syania ya kani ka program bangan syem ya ban ai ya kani ka jing sakri naga ketien ka jong Blay ha kani ka step ka bamenta utrai unyo aban kirku naga banta jong pi kum ki rangba ka pentelon ya ka kam haga district Shillong hi baro kaweng ka kubor ka bangakwa ban wan lam ha padeng jong pi hakani ka step ka bamenta ka title jongka kalong sngap lani shashkor ya ka ktin ka jong Blay sngap lani shashkor ya ka ktin ka jong Blay ka benta ka bangla puli ha padeng jong pi hakani ka step ka yathu yangi syapang ka jingyat lenti jong usim Josiah Usim Josiah, udah usim jong kahima Juda. Barka Bible kaya tu yangi, bau ni usim ulah syemti ya kaket, banlong kum usim jong kahima Juda. Haga bakan nongba jong ka kadeke Jerusalem, dang haga por ka bau dang don tang prasnem karta ka jong u. Bat laya tu syuk yangi, bahaka jinglong sim ka jong u. Ulong usim ubalayat hakan lenti kajong Blay ulong usim ubalayat hakan lenti kajong David ukpa jong badka Bible ko ang bauni usim syem lapai syakamon ne syakadiang henry ulayat bet hakata kan lenti jong David ukpa ujong syuk layatu yangi ba ulong ru usim ubasyapting ya Blay Bat kamkut tang kata hagapor jong ka jinglong sim ka jong
ulawan ra shibun ke jingkala ya hima judahi barok kawai lani kata ke religious reforms ke jingpen kala dur hakajing mani blai ula buengno ya ke jing mani blai thau barok ki badon haka hima haka duga por ula penduk lut ya kita ki jing mani blai thau barok bat ulawan ra ya ke jingkala ke bakrau haka hima judahi barok kawai mendai tang kata dengan pulih syuk-syuk ya ke history jong ni usim ke Bible ke thu yang ni badai hakapor ke jing long sim ke jong u bawat kata ke jing rakhi ya ke jing khawai niam jong ke jing lat ke Passover ke baki kun Israel kim ju klet ban le ya ke ni ban rakhi ya ke ni la ya thu yang ni ba kampat ju don ke jing rakhi ke ba krau tam kaba laraki hakapor jong ka jinglong sim ka jong u daben puli ar chronicle balai pusan ker khat khat pra khat kendai ka yathu yangi yagata ka benda bawat kisim jong ke Israel baro kinong yathu lupa baro kilayo kilingdo baro kilayo banya sim menta hakata ka jingkhawai niam jong ka jinglat baka Bible ka ong nadu ka por jong Samuel unang yathu lupa hadu kani ka por ba Josiah ulasin syari ka hima Juda kam don ka jingkhawai niam ka bakum kani bagare ka waina ka jingkhawai niam ka bakrautam ka ba utim Josiah ula penbet haga por jong ka jinglong sim ka jong u ndai tang kata ulong ru usim ubawat ya ublai Hande para penget be iet jonga ha utrai Jisu ka benta ka bangla puli ha pedeng jongpi ka bas ngausi pat kalong ha pedeng ka jinglong ka bakumta ha pedeng ka jingim ka bakumta kum usim jong ka hima Juda uni usim ong ka Bible ka jong ublai ka ktien ka jong ublai ka bas ngausi kalong ba ka jing yap ka jong usim Josiah kadai namar ka jing bom sha skor jong u ban ngap ya gaktin ka jong blai dabin puli ya gid khot ke bangla puli ha padang jongpi layathu bahak ni ka por la don kathma barus im jong uniko ula let ban her thma ya kita ki badon kathma bat kahima Egypt hendai ha padang ke bokum kata ka por ujo sayaru ulami langsha ka madan thma usim ni ko jong ke Egypt uang ya ujo saya ngadon kam ayu bat mi gos im jong ke hima Juda ngam don daw bat mi ngam don thma bat mi let no shaying ngam kwa ban le bat mi ngadon thma bat ki wei pat ki badon thma bat nga handai usim jo saya ong ka Bible uklam ngap ya kata kajing ong jong uneko usim jong ke hima Egypt jong ke Egypt bat kai ke baja hang ni long ka ktien ka jong ublai ujo saya udah turlang syamadan thma don kam manyele thma don enemy don nong shun yu hakata ka por hende ulah shuya mi lang syamadan thma bat hakata ka jingele ka baraja hagatem megedu ong ka ktien ka jong ublai ki knam ki bala her hakamadan thma kila dei ya ka shadam ka jong usim Josiah Baka Bible kaya tu yang ini bau ni usim ulah kelon nang ta bat ulah khot iki polok bandra ano yu baka Bible kaya tu bau ulah yap hakata kathma bat kelalong kajing yam briu ya ke Jerusalem bat ke Judahi baro kawain usim ni ko jong ke Egypt uang nakashintur ublay uang yausim Josiah let no ngimdan thma bat me ko sim jong ka hima Juda hendai hakan ni ka klep mat pin puli ba hang ni usim Josiah ubajus ngap hayu blai barobor hang ni uklep ngap shu ya ka kubor ya ka ktien ka jong blai ka bawan lamba usim neko bat dai namar ba Josiah ngap shu ulah shu set kelut baik jeladi dah keba ukwa banyak kun lang hakathma ulah shu yap klempat dai kapor ban yap tang namar ba uklam ngap shu ya ka ktien ka bawa ka jong ublai ka bawan lengba uneko jong ka hima Egypt
Para banget be jonga hau trai Jesu. Katakan kada gajinyap ka basngau si jong usim Josiah. Ngakwa banong yepi baro kibadon hakani ke jeseng. Ublay udang keren yengi hadu menta lengba ka ketin ka jongu ka Bible. Habang ipuli ya ka ketin ka jong ublay ngitip ayu ublay ukwa yengi bangingen le. Habang ipuli ya ka ketin ka jong ublay ngitip kay ka jing angnut ka desire ka jong ublay ya ka jing im jong pi ba jonga. Habang ipuli ya ka ketin ka jong ublay ngitip ya ka jing temu jong u ka purpose ka jong u ya ka jing im ka jong i. Hendai ka banga nga perkat habang apu pen kre ya ka diga sermon ban kren ha ka diga jeseng ka ba matam pat yangi kalong ka ba septing bat ka ba matam ha ka jing im ka jong i kalong dai lada manga bat mapi ngiru nginom ngap sho ya ka ketin ka jong ublay. Usim Josiah ngap shu ya ko kubor ka jong ublay ka ba ublay uay lamba usim jong ka Egypt uneko ngiru ngiyos ngau ya ko kubor jong ka ketien ka jong ublay hadu menta hendai ka ba septing ya ka district Shillong ka ba septing yang i ki ba kam mangilong ki kun ke jong ublay dai lada manga bat mapiru ngila set ke lut no ikiskor ki jongi bat ngim ngap shu ya ka ketien ka jong ublay ka ba ublay udang kren yang i hadu menta para banget be jonga hau try Jesu katakan dai ka jingma ka ba krautam wat lada ublay un kren bat yai kren yang i ngila lada ngim ngap shu ya ka kubor na ka ketien ka jong ublay kandon ka jingma ka ba krautam yang i. Nga perkat abang apen kriak ya kena kubur, nga keliru ya kejeng keli ya ladi, abang apen kriak ya kena sermon. Bagawai ni kejeng keli ka bang abu hang ni kalong, kanja ayu, ladangi ngim syak skor syu, ladis ngap ya kai ka bau blay ula keren hangi, lengba ka ketin ka jongu. Kai ka banja yangi, lada mangabat mangiru kum kikun ki jongu blay, ngim ngap syu. Ya ke kubor ke bawan na ke ketin ke jong ublay. Ujo saya namar bo ngap syu wat ada ulas ngap yu ublay haki por baro handai haka bakut jong ke jengim haba ngap syu ya ublay kawan ei ke jengyap bat uyap ei kem dem kem pat dei ke por ban yap haga madan tma hapo megido kanja ayu yangi ladangiru nginam ngap syu ya ke ketin ke jong ublay. Tungin pet kawai hadian kawai ka ngabu hang di. Ka baningkong nga perkat ya kadi kubor. Ngabu hang ni kalong ngin keloy banhap lani liat hagabob. Lada mangabat mangi baro kibadon hakadi ke jeseng ru. Ladang gila set kelut no ikiskor ki jongi ngim sngau bangsu pan ngap ya ka ketien ka jong ublay ka ketien ka jong ublay kam yo jaka shu ha ka donut jong pi bat jonga ngim ai lat chu yo ublay ba un trei ha ka jing im jongi ba un kren ngi lamba ka ketien ka jong u nganong ye pi ka ban ningkong ka ban wan ha ka jing im ka jongi ka ba kloy kalong bangin hap lani bangin liat ha ka pop pet igijing sniu jong ka im lang sa lang jong i menta pet igijing ka bangi i ka jing jot jaga ri ba ka jat ban reu jong i pet igijing jelai jong ka pop ka ba syirkai hapdang ka pertai kristan na ye kren syabar jong ka pertai kristan ka dai na kanu ka daw baro ka dai namar ba kim ngap syu ya ka ei ka ba ublay ula kren hangi hadu menta leng ba ka ketin ka ba im ka jong u Nakara kadau ngi yos ngau ka wei ka pop hadian ka wei pat ka pop kikistan hi ke bale pop mangi hi ke bale pop namar ngim sya skor shu ngim ngap shu yak ei ka bo blai uang yangi bangi dei ban le ka jingken rai jong ka jing sniu lapin pet ha ke history jong ubriu nadu basdang ka perthai hadu menta ka dei bo ubriu ngap shu yo blai piken mau yak ka im baru adam ublay uang na kisok baro kibadon hagak per eden pila ban bam henday ken mau yo so ubatip ya kababha ban kabasniu dalay ru pimbit ban bam kayem
baru Adam dabin pet bahang tu sipor ki ngap yo blai hendai tang katu kan epor kim ngap shu yo blai ki ngap yo soitan kawan ka pop ha ka perthai kawan ka jing e ha ka perthai namar ba ubriu hi tre shu ban ngap yo blai uju saya tre shu ban ngap ya ko kubor ka bawan lamba usim ne ko banong wat nam wan shagathma hendai ulet ye le khlem dan kam ban ye le thma uchu yap ei ha ka ta ka thma ka pop kan lap yangi lada manga bat mapi ngenum sha skor shu ya ka ktin ka jong ublai ka pen ken mau ya nga yo usim Solomon ha ga por ba Solomon utei ya ka temple ula dwai ben pen gentang ublai uong yo Solomon ko Solomon lada medang yad kumbayad u David u kpa jong me ngan kerku ya me Solomon bad ya ka nongba ya ka hima ka jong me andau Solomon uladep teiru ya ka temple bad ya ka yings im ka jong u ka baitanan sa sisin ublai uong yo Solomon lada medang yad ha ka lenti ka jong u David u kpa jong me ngan kerku ya me baja ke hima jong me baro kawai andai kai ke baja ha temple u Solomon u dwai Shithem yo blai andai tang shulat na ka temple u Solomon ula kletno ya ka sur ka jong blai ula kletno ya ka ktin ka jong blai baka Bible ko ong ha ka lenong ka ba kitab kisim ka baningkong khat lenong ka ba khat wei ter pen pet hang tu ka Bible kay thu yang iba usim Solomon tang shulat na ka temple ula let bani shongkurim bat ki briu ki bamday na ka jat ka kurla jong ula ka jingim ka jong u na ka way ka briu sha ka way pat bat kumta ter ngiyo iba Solomon uklam ngap shu yo blay baka Bible ko ong utray ula bitar yo Solomon namar baka do nut jong u kalaphay no na utray baning kong kisim katway kendai utray ula bitar yaw Solomon namar ka do nut jong u kalaphay no na utray baka Bible ko ong utray ula kren arsin ya u ban ong lada medang yad hakalenti ukpa jong me u David ngan gerku ya me badya ka hima ga jong me henday u Solomon u klem sha skor chu ya kata ula yad la ka jong kamon bat ka bakhat du kalong kini ki lok jong u baro kila pelong yu unang mani blai thau baru Solomon ulayap ko unang mani blai thau bat hadin ka jingyap jong u ka hima Israel kalapat haki ar tuli ke benda ka basya phang shatai bat ka benda ka basya phang shati para banget bi jonga ha utrai Jisu kat bang idang ngap yu blai ngan ong yu pi kadang biang yangi ladang gem ngap shu yu blai bat ka ktien ka jong u ka badang dang kran yangi hadu menta nganong yepi kaban ningkong kabangin hap kalong ngin hap haga pop namar baka pop kan yo jaka haga jing im jongi namar ba ublay yo jaka shu bantrei haga jing im ka jongi ko ki prap ngai baro ki badon haga ge seng sha yo ublay ban kran yepi sha skor ye kata baru ublay udon ban kerku ye ka jing im ka jongpi ka perthai ka jot khat ni dai namar ba ubreu ngap shu ya kektin ke jongmu na ya kran ni bompat tip gi bompat long kristan nga kran ni ko kubor ha padeng jongi ki long kristan ka benda ka baar kanja ayu lada manga bat mapi ngim ngap shu ya kektin ke jong ublai abang apen kre ke ni ngong ya kli ya ladi lada ngim ngap shu ban pen kre ban ya kektin ke jong ublai ngin nam nang ban bu ya ke jinget bat ka jingshania jongi hau blai ngin nom nang ban bu ya ka jinget bat ka jingshania ka jongi hau blai lada ngim ngap shu ya blai kamut ngilas ngap no ya ka perthai ngilas ngap no ya ki sur ki bawan na rum ban naneng na din ban na khmat ngin nom nang shu ban shania ban bu ya ka trust
Ya kita ke faith ke jongi hau Jisu ubalang unang penim bat unang seus pa jonga bat jongpi ubala keren yangi bat ubadang keren ru yangi hadu menta ngenam nang ban syania ban bu ya gejinget bat gejing syania jongi hau bleng larangim nang syu ban bu ya gejinget bat gejing syania jongi hau bleng nganong yepi kajing sok du kan du no nangi bada kabajing kabajing sok kan du no nangi kajing siap ting ru kan lap yangi ngaken mau ya kawe gabriu ka baong yu Jisu ka ong yu Jisu sok kata kepo ka bapun yame andai utrai Jisu uong ye kata gabriu kham sok sisa kita kibayo ngau ya gaktien jong ublai bat kiba sumaru ya kan larangim nangshu larangim syashkor shu ya kaktien ka jong blai bat kaktien ka jong blai kami garung nak skor kamon kami nagadiang nganong yepi ngenom nangshu bansania hau new blai ubadang don hagaket kumbang lios ngau ya ka jingwai hagani ka step ka bamenta kabamut bakajing syania jongi kala shift no shanuri shanu kajing shania jongi kala poino hangnuri hangnu namar bangim ngap shu ya kaktien ka jong ublai kaktien jong ublai kala shulong tang kaktien ka jong ublai hendengem nang shu ban rely ban shania ban IT yeladi ha ka ai ka ba ublai ulakran yangi ha kaktien ka jongung para banget be jonga hau trai Jisu dahin na kada kadaw bahabawan ki jing ka jing im ka jongi ngi kloi ban phai sakadiang ngi kloi ban phai sakamon ngi kloi ban mare shani bat chatai namar bakaktien ka jong ublai ka bang yos ngau ngim ngap shu ngi kulumar ka jing mut ngi mare shani bat chatai bat ngi kam ngap ya ka bawan nang ni ka bawan nang tai mengim nang shu ban trust ban IT hau blai na kada kadaw kawan ka jing ha ka jing im kajonging ujo zaya namar ba ngap shu ya kaktien kajong blai ha ka minute ka ba khatdu shu aba unyam kiknam jong kinong shun kilawan bandung ya ka syadam kajong u balada manga bat mapiru ngem nang shu ban ngap ban sha skor ya kaktien kajong blai kiknam jong u syaitan kin siap ya ka syadam jong pi ba jonga bat hangta ngin du no bangin nang ban syania yaladi hau trai perkhat phai ka ku khubor hangnu pidon hatu pila sa skor ne em ya gaktin ka jong blai ngang sat perkhat larangi ngim nang shu ban syania hau blai ya ka ai ka bo blai ula kran ngi lamba gaktin ka jong u kalong thik kumbangi mok yau blai kalong thik kumbangi kran ben yau blai kalong thik ko bangi ong yo blai memla trai ban le ngam dan kam ye me memla ban le hene ha bangi nang ban syania ha utrai kalong thik ko bangi ong trai kam dan ka ba e bat me tengin ong lang yero yu trai bible ko ong kam dan ka weiru ka ba ublai la ban le bat ublai baro kalong kabala nakada ya kajing syania jongi ndai ban syania hangno ru dai ban bu ya kata kajing syania jongi hau ni u Jisu hau ni u blai ubla penim ya kemensim jong pi ba jonga ai ngo yo blai bang ni osngau ya kajing wai choir u blai udang shong hakaket Jesus is still on the throne udang shong hakaket udang sinshar ya pi bat yanga bat namar ba udang shong hakat temple udang shong hakaket udang keren yingi hadu menta bat undang yai keren ru yangi haduk menta haduk kata kejingwan ke baasin ke jong u laraki kistan kidang syashkor ya kaktien ke jong u laki kistan kidang ajaka ya kaktien ke jong u haka dok nut ke jong ki kan don ke jing ki kamba ki banja kan don ke jing trei ke balat lut ke jong blai haka jing im jong i hende larangim syashkor chu ya kaktien ke jong blai ngim ajaka chu ya kaktien ke jong blai kata ke jing keren ke jong trai baru aga bible kin sulong kam kai lut haka jing im jonga bat jong pi ngasek berkat yang ke ketien ke baong bon sien ngisat ong syania hau blai tengkat ngasek berkat yaladi kene ke kentien syania hau blai i kumbak lalong tang ke kentien ke bangi syukran na ke sentur
Hendai kata ke jingshania ke batrekam haka dok nuot jongi kamdan. Kalong tang ko mengisuong naga sentur hendai ka klem trekam haka jingmut je berkat bat ka dok nuot ka jongi. Ngiyong tingiong shania hau blai. Hendai ka dok nuot ka jingai kam kwak ban singap yau blai. Ngi artatin ngi daud bat namar bangi artatin kawan ka ngidu no ay ka jingsok kawan ka jing siat ting ngim nang ban pai show blai bat ngidu no ay ka jinggerku usaitan usiat yangi deki knam jong ka jing pen artatin kumbasiat yau Josiah usaitan usiat yangi deki knam jong ka jing bom ngai disbelief usaitan siat bat yai siat du yangi ban pen hap yangi ka Bible ko ang usaitan ulong unong tu bantu Mam datang bantu ban penyap ru dia ya ka jingim jong apa jong pi. Balai bagi ka ketien jong balai kam trai kam shu aka jingim jong i. Dai namar bangim sha skor shu ya ka ketien ka jong balai. Ngi yo ngau na ka bon ngi kami no nagadeng. Pra banget bi jong a hau trai Jesu. Namar kata tungin pet ya la dia. Kumno haka jinga dai jong i baru trai haka diga bentang. Habang ikran ya kena subjek ngakak panong ya pi para pengeng. Dalam inang ban syania ban bu ya kajing syania jongi hau blai. Kajing ong jong Jesu tuan hanga pi baru akibat hat bat kibakia kajing kin. Kadai ban trekam ha kajing im jongi. Kajing ong kajong Jesu ya kajing suk jonga nga eno hapi. Ya kajing suk jonga nga ai hapi. Wat ki kuslai na kadok no jong pi. Kadai ban long ke reality kajing sisa ha kajing im kajongi. Dan bun ki benta ki bautrai Jesu loang nga long lem bat pi haduk ka bawai no jong ka perthai bat bun ki kular jong ka ketien ka jong blai kin long ka jing sisa ha ka jing im ka jong i hendai larangim nang shu ban sha skor ya ka ketien ka jong blai bat ka ketien jong blai ka long ka secondary ha ka jing im jong i kita ki jing ong jong Jesu to wan hanga pi baru ki bat hat bat ki bakya ka jing kin kita kijing ong jong Jesu ya kijing suk jong nga ai happy kijing ong jong Jesu nga long lembat pi wat ki kuslai naga dot no jong pi kenom trekam ha kijing em jong aba jong pi pra benget namar kata kum ki kun ke jong blai sha skor ya ketien ke jong blai u blai udang kran ni kani kadang long kijing sisa mudon da ka wai pat ka bakham bhai ka ketien ke jong blai bat kani kan ai bor kan ai bet siem yangi bangena ban syakwi khamba ya utrai kajing yat pelbrim jongi kanang bun Daladon pre jongi ke utrai nang ai sibun kisnem pada ka kajing yat den ti ka jongi tongin nang ban pai sha utrai ban sngap ya ka khubor ya ka ketien ka jong blai ka benta ka balai ka bangabu hang ni kalong ladangi ngim sngap shu ya ka ketien ka jong blai larangi ngem ai jakashu ya ka ketien ka jong blai ha ka jing im ka jongi ka jing ya dai jongi bat ublai kan nang jengai ka jing ya dai jongi bat ublai kan nang jengai ngakwa panong ya pi ka jing tmu jong ublai ya ka jing im jongi kam dai tang bangin yo ya ka jing im ka babam jukut ka jing tmu ka jong ublai ya ka jing im ka jongi kam dai tang bangin yo ban le kemen hakata ka jing sok ka baula ai hangi da ka jing yap ka jong u halo jo ka deng pna ha Calvary handai ka jing kwa ka jong blai ya nga ba je pi ka long bangin don ru ya ka jing ya dai ka bajan bat ka ba bet badu ngaso tengat bahaban keren ya ka ni ka subject namang asyam badai tangkani ka ba ai men sim ya nga hakani ka jing trai ka kam ka jong ublai dai tangkani ka ba ai bor ya nga bangan la ban yeng ban pertai ka ketien ka jong ublai dai tangkani ka ba ya rap ya nga bangan ben persang ban connect ya ublai man ka por haka jing im ka jong wat apreng ka jing trot ka banganga don ko mubril para penget larang gidang sha skor ka ketien ka jong ublai kamut kata kajing ya dai jong u jongi bat u kanang jan nang jan hande habang gim shashkor shu e ka ktien ka jong blai kalong tek gum ba piong ngam don kam shu ya me trai ngam don kam shu ya me blai ngan ya da di marwai ngatip ya la ka jong kajing im mem don kam man batai nga kajing ya dai jongi bat u blai kan dekot no pet na ka Bible ngan ai pi ka wei ka nuksa artli ka nuksa ka wei pet
kaim baru Adam ke ika baja haka keper Eden habakim sengap syu ya ublay bagira sengap no ya usoitan kajinga day jongki bat ublay kadkut no hakper Eden baru ublay ube no yaki nagakper Eden nagakper joga jingsok bet ya usim sol usim uban ningkong jongka hima Israel namar kajing bom kongu pat jongu ublay ulapin sles im yau hendai namar ka jingbom ko ngu jong u ya ublay sapuli mapi ngam dan puat batai lut sapuli beringkong Samuel khatsan sipau teter haba ko ngu syu ya ublay ka Bible ko ong umensim jong utrai ulaken riano na usol haba umensim jong ublay ulaken riano na usol ka thau bakata ka jinga dei jong u bat ublay kam dan syu kala dekut na haba ublay ubriu udang sengap ya ublay kadang biang haba ubriu sengap syu ya ublay wat kajinga dei kabajan jongi badu ublay kala dekut no tongin sengap ya ka ktien jong ublay tongin pentrai kam ya ka tongin ko ngu ya ka ktien ka jong ublay pra banget be e jonga lerapi kwa bakana kajinga dei jong pi badu ublay kan long kababiang ba haga jingim ka jong pi ujo saya haba sengap syu ula syuyap hagatma wat dada ula persang ban yat baru trai bagakwa bandong kani kanam jah kajing em gajongi tongin sengap ya ublay baru ublay unyo bantai ya kani kajing dei jong pi jonga badu banginang la banjan syau barabor don bun ki kestan kibam sengap syu ya utrai hakani ke election ke badang syudam don bun ki kestan kibala ja lendi Sipor nagaktien ke jong ublay kaktien jong ublay ke along no sedin ke matam ke de ondang ila ja lenti bat de hangta ba ublay ru un jingai no nagi wan hajan jonga de ngaru ngan wan hajan jong pi sngap ublay udang khot yangi hadu menta ukwa bantai ye ke jinga de jong pi bat jonga baru trai ukwa yang apa je pi bangidang jan syau barabor habangidang sengap ya ketin ke jong ublay habangidang syak skor ya ka bat ko ngu ru ya ka kajing de jongi baru trai kandang biang tungin git ya ladi hakani ke step ke bementa hang nungi don kumno kajing de jongi baru ublay ke biang ne em ne kam biang mapi banjubab ya la ka jong kajing em Yohanes pralenong kat khat ke basau punyo ka ong habang ngim sngap syu yo ublay ngim long na ublay ndai ba ong manga ka Bible ka ong khat Yohanes pra sau punyo jar ubalong na ublay usha skor ki ktien jong ublay namar kata ken pi pim sha skor na ba pim long na ublay ngilong ni em na ublay Larang ilong na ublay, syashkor ya ublay. Larang imlong na ublay, wanum syashkor ya ublay. Bible ko ang haga gospel Yohanes. Jar ubalong na ublay, usyashkor ya kiktin ke jong ublay. Henday uta ubamlong na ublay, syashkor ya ublay. Mangi baro kibadon hakani ke jeseng, ngilong kikun ki jong ublay. Bangi syait wai ru itu kajing wai ngalong kun jong ublay ngakwa bandong ye pi ngila ban wai itu kajing wai ngalong kun jong ublay ndai da ka bor jong pi ba jonga handai da ka bor ka jong ublay tengin ong lang ye ro yu trai yo ba pi ong ngalong kun jong ublay da ka bor jong pi em I am a child of God ngalong kun jong ublay daga bor ka jong ublay ngila ban ruai ngilong ki kun ki jong ublay batara ngilong ki kun ki jong ublay dongin syash kor ki kaktien ka jong ublay usaitan un siat ki knam jong ka jeng pin artatien henda ngin ngap ki kaktien ka jong ublay ngin yada da kaktien ka jong ublay bat ngin siat kilayo usaitan bat ngin nong ki kestan ki baskem ki bayang ne ki bayang skem kenang bangin la ban yai ne hadu ka jingwan ka ba asin ka jong utrai larang ngila kelet no ika ketien ka jong ublay ngin do ya ka eternal life ka jingim ka babam jukot ka ba utrai ula ayangi ban pen kot ya ka diga sermon ha ka diga stem para banget be jonga ha utrai Jesu
tungin sya skor ya ka ketin ka jong blai kadon ka jing ong ka ba ong kum ni we live in a world full of noise ngiem haga perthai ka badap da ka jing sawa ngakwa banong ya pi ki prab ngai baro khamtam ma pi ki khon samla kin thai bat chen rang ki badon ha ka ni ka je seng wat num ngap than ya ki jing sawa ki bawan na ka perthai wat num sha skor than ya ki jing sawa iki noise ki bawan na ka perthai na ka diang na ka mon na din banak mat jongi hendai ngakwa banong ya pi tungin ngap ya ka jing sawa ka bawan na ka tin ka jong blai teng nong lang ya ro you try ngin ngap ya ka jing sawa ka bawan nagaktin ka jong u baru blay udang kren yang i hadu menta udang shong ha ka ket bat ngidan kamat ngap ya ka nagaktin ka jong u bagaktin ka jong blay kanum le no ei kanum le no ei na ka jing im jong pi ba jonga para banget be e jonga ha utrai jesu ki jing sawa ki babun kenwan hendai ngin duai pan ka bor na utrai bangin la ban ngap tang ya ka jing sawa ka bawan na utrai habang ngap ya ka perthai ngandong yupi nginum dan porshu banwat ya ublay hagi jaka ki bajar jar ki jongi habang ngap tang ya ka perthai pemnam dan porshu bandon ya ka quiet time ka por ka bajar jar baru blay namar bapis ngap bet tang ya ka perthai pimai porshu ya ublay ne ka banong yupi ngap ya ka tin jong ublay baru try unyok ban kirku ya ka jingem ka jong pi ban penkut ya ka ni ka jing selok ngka banong u jisu ong uta uboyo sngawi ki ktin jonga bat ubale ya ka on tharai u kumu briu ubastat ubatei ya ka yeng halo jong mau siang ki umba ki wan ki eryong ki wan kenom la ban pen kelem ya ka yeng hendai ki briu ki babie ki bam ngap ya ka ktin bat ki bam le ki longkum ki briu ki batei ya ka yeng halor jong usiap kawan ke eryong kawan ke omba kara no ya ki baro tung nya dwai lang ni ka por ngin pan ka bor no utrai bagin ong trai ya rap bangin ngap ya ka tien jong be ngin long ki nong le ya ka tien ka jong be baru trai unyo ban kirku ya ka jingem ka jong tung nya dwai lang ka ni ka por ken rat ba bhangi ai ngo ya me nagabanta ka ni ka por ka ba kodor kaba melakar ku yang ilam baka ketin kaba em ka jong me ko try yarap ai bor jenga bad jeng ilang baro bangin num set kelut iki skor ki jongi ando ngin ngap ye ka ketin ka jong me ngin ko ngo ye ka ketin ka jong me ngin le ye ka ketin ka jong me ko try kenang baka perthai kestan kanong ka perthai try kaba me menyo ban try ko try haga jeng em jongi kom ki khon ke jong me nama kata yarap ai bor yang apa jeng ilang baro ko try radon kanu ka jing trot ka jing bom la ka jing em ka jongi ngapan map demi ko try bangadwai ko try baye ai bor yengi bangin san hame barabor ngini yemi barabor nginang ban shania hame hagi por baro atrabi bangin nangken trabi ban bil ye kata ka jing dai ka jongi kabaman nagasngi haga jingem kestan ka jongi kirko yo pat langu jong me baro basong halo jo ka yeng mane shapo jo ka yeng mane shabar jo ka yeng mane balki bayos ngawi ka ktien ka jong me yarap bangin longkum ki briu ki bastat ki batay ka yeng halo jong mau siang haga kerteng ka jong Jesus Christ ki dwai amen bleu nyo apan kirku naga benda ka buram jong u bat ka balang ka jong u amen ngayo yo blay bawla karkui ngi ku mengilad pan bat ngilad wai ku blay sibuna ba Samuel ka kubor ka ba depor bhaya baro na ba ka tin jong blay nasdang hakut haga jingem jong ki banget baro unong tau jirwai ka ba khandai urwai ka de jirwai daga ba penpau bau blay usang ket ubishar kombong Daniel utrai ubahakli jong kihima baro usensyar unong ruwai semensim kajirwai ka bakandai
Kadai ka jirwai ka baya hap ka khobor ka bong ngap udang maham jur menta sisen baka tin jong blai ka sawa kamut ka maham yangi yo don ke balek let bat lelendet ya ka tin ka jong blai ublain ka khui ngi ngin jirwai ka ngi jirwai bat ha ka jo ka por ngin yelum ya ki jing ai ngo ngin jirwai ne jirwai kabakandai to kendit ko briu baro to skor ya jing sisa dakane jing empin yo ne pin rem junom sisa ka khobor pilios ngau labishar yo josia ha ka jisau de ban don ga liang ublai re na mar bum sa skor ka tin jong blai usa ino marwai Sa umlay udang maham jong sisa si bisa katuran ulang renjur lagi cai penring lagi cai daging wan tukin dit penring baru Kau nanti kau pergi dengan
Sibon ke jing pentip ngait ngiliat ngau baro. Hagan ega por mentang ngau bahaban kot ye pastor OL Langsti. Ibadan lang bad ngi ega nega jiaseng in Dwai penkentang gini ke jing aingo bad haga juga por in kerko penwai je ke jing seng. Tong nya dwai. Pa jingi bahab neng ni aingo ime ne step juga ke sengi. Kaba malapala yu pailang jome ban wan haga de yeng ke kentang lamba ke jeseng district nak Shillong. Malapan syai borngi bangin yo ban wan ban mane ban syakri yame da kamen sim da kadono jing baro ni aingo ik jing dan kat ke jebe ke trai ba mala kerkhu yi ban ta boro jo ke jing syakri ke jongi ban ngi so yebe ro ki sngi ke bale jo ke jing em jongi hado menta bat churu ki bom jekot atrangi don ke jing kermen ba menang ai kerkhu ya ga jing em jongi ke bade ke do ha ke met ki jing kam jongi ke bon ha ke jing em jongi melap sam melap ja melap pendap melap penbiang da ke jing ai ke jome ko tra ji so ko do ma ai ke jing ko jing thea bangin la ban trei bang ta ban lep ban wan kam tam ban chakri be ko tra ji so ko do ni ai ko buram chime tra be na ma ke jing e ba ke jing snei jome ke ne bom jekot bat churu ki bom jekot managar khui ke pop dang sa jok di jaseng trangi lawan lam ni ke jing chawru na ke jing khu ke jome trangi bangin ai sha kam ke jome ko trai ai begini ke jing show bela no ha ke plan atrai ke long sisa ke jing khu ya ka balang ke ban penangkam ya ke bisa ma penya sha prang ya kam ke jome khu yu pai lang jome mo ai ti an sa ai mana ye khu ke jing jing ko trai be nang la ban ai tilut ya ke jong ke jing ban shak ni me batang ye me ko trai jisu ba ko da kenal ha bangin mi no na ke jing ke tang sipor to pelak ni ke jing khu ke jome bator ai ru ke jing ai ke berap yang jo jis Kristus ba trai ka jing e ba jong ble bok pa ka bana bom jukot churu ke bom jukot ka jing selok siang itu masih makot ba pen sai bor ke la sngi begini ke la hu ble ke na ka lemat ngi lem giru ke ko baro ba shakri me hang ne bari badan kleng satla ka berthei menta bat hala karta amen.